Kabuk Pales Kawan Rashapi, Yaka Kodyara Papura, Ka General Studies Pepuan. Pinkeng Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum ka MCS, MPS, Bat QA ki Allied Services. Kat kum ka syllabus, but to my tam, Jong ke MPAC, Araja R4R. Pila ban yo yeka, na kitukan kot paro ha Shillong. Wala ka Sarkar Meghalaya kalabo ya ka kedop krong ka jna hagashnong khaput baha bha uput usam jongashnong Maikhuli ban talisi ni tokit ye ki kalikit mau na ki par bat ki stone crusher ki badan ha ka tegashnong khaput Henry kane kam sham la seiso ha ka ba ki kalikit mawria kim sham la seu ya ka khajna bat ki Iaid light lut na ka tega kherdop ka badan hagashnong Maikhuli Kashnong Kaput ka Meghalaya bat ka Assam. Ia ka ne lapan pau de ki babon ki nong shalan mawria hari boy ha ka ba hakiling ki hab ban siu thik ia ka khajna ha ka tnat forest katkum balabu da ka Sarkar bat ha ka te ka jakapat ka badon ha Maikhuli ki trok ki chiam bat kendo kim siu satya bat kim yang hero wat hadien bapoi ha ka te ka khardop balabu da ka tnat forest Day halo ka jing penpau jing jongki dong shalan mawria ki bela penpau ba kumno kin siu tang maki ya ka khajna shaka Sarkar bat kat ba ki kali domper ki bakit mawria na ka stone crusher ka bodon ha Maikhuli kim siu satya ya ka khajna shaka Sarkar bat kim sange hiru ha ka te ka khardop balabu da ka Sarkar ha Maikhuli La sakhiru halo ka ni ke jing no ba ka long ka beshisha kadi hadien balalik banjurip henin ka med ha ka te ka jaka bat lap shisha bagi trokit mawria ki bawan na kawai ka stone crusher ka bodon ha Maikhuli kim siu satya ka khajna ha ka khardom ka tnat forest ka bodon ha Maikhuli batang shupoi ha ka te ka khardom ki klem sange bat ki Iaid be nalo ka taru ki kit tamput Katlong kubor balayo abanya kren ka penpau bakani ka long ka bashisha ha ka baki trokit mawria kim sha atokit ha ka te ka tnat forest but what ki nong tri ka tnat forest ru kim la ban le ai namar badon ki balabatha ba omdei ban pensange ye ki kalikit mawria ha ka te ka khardop but kim dei ru ban chim ye ka khajna Habakren halo kani ka jingle amon jongki trokit mawria klem da siu khajna kabamut la shushalan bi anya mawria sha Assam kadi nakawai ka Stone Quarry ka blapan mi mawria bat ka badon ha ka tika shnong Maikhuli ka bahap ha ka jilla Meghalaya फॉरेस्ट में यहाँ बोला फॉरेस्ट यहाँ बोला होगा होगा फोन इधर में नहीं फोन इधर में बात करो ना फोन में नहीं इधर में हम लोग को बात करो फोन पता नहीं है तो फॉरेस्ट में तुम डायरेक्ट जाता हां फॉरेस्ट में डायरेक्ट ना वहां से चलान करके ऐसे दिखाता है ठीक हां ऐसे दिखाता है तो फॉरेस्ट में कुछ मतलब जो पेनल्टी होता है कुछ देता नहीं मुझे पता ये ओवरलोड का पेनल्टी कुछ भी फाइन नहीं कुछ भी नहीं काटा भी नहीं इधर में ना कटा करेगा शायद मुझे पता कहां में कटा करता ये मैं कटा नहीं नहीं ना वो ब्रिज नहीं ना ये पे नहीं ठीक है